Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka sengjong kinongnya arshaka, ya kabalatip kumka The Ultimate Legend Bikers Association, ha ka arpauterik uno pra arhaja apusan, kumkadak ka jingrakhe ya ka Christmas kala IT, ya ka way ka yeng, sya ka way ka long yeng ka baduk, Haribhoi District. Ha ka ni kasni kala don ru ka jingya le kemen Christmas, da ka banya ya ki arshaka na State Central Library Shillong, laya ter lingba ka GS Road ban pinkut ha umsning ka tulba kala IT ya ka yeng ka ba don lai kamra sya ka kong Titi Mary Wadri ha ka jinge don lang Reverend J Khonglam urang ba asnong ka nyang bernai parila kinong yelam ka senglong kami bad ki bahayang hasem ka kong Titi Mary Wadri kadai ka kurim jong uba Shalbinus Lingdo Marshall kadon laingut ki khun bat kadai nakasnong nyang bernai parila haswa banyo ya ka jingkhap ribon bat ple ya ka tala jong ka yeng bathamai ka kong Titi Mary Wadri layo ka jingdwai pen kentang do Reverend J Khonglam but sa ka jing otke ka kong Titi Mary Wadri habai jingkren ha ka nigasngi kala jaw daki umat jingkmen namar ki kam babha baka seng jong ki nongnya arshaka kilale abha ha ka jing im jongka habayo kajingkren na Presiden Katulba uba OS Shulai ulapan pau baka kampensna yeng ikilong yeng ki baduk kadai baka seng kajule man lausnem bad kani kasien kadai ka yeng ka ba Henryo baka seng kalayo ban IT sya kilong yeng ki badon kamhok ya kajingerap ulabo kajingkentu ya ka kong Titi ban kanken kor ban sumar ya kani ka yeng baka seng ka IT namar baka dai ka jingkerku ban nashalendet da kabapen pau ba katulba kadai tang kabapen tre ya kakam Henry ki jingker khu ki dei ki bawan na unang bo nong thau King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Nanta Subawan Khot Iba Alex, Presiden Jong Nongkram. Tentang Presiden Nenong Stein. Nya Wan Ai Nantai. Nantai Kong Barisa Dakar. Barisa Dakar. Nantai Kong Riful Mary Kaplan. Lada utrai umte ya ka yeng ki minat leno ki bate ya ka lada utrai sumar ya ka nong ba unong up upet leno te ngai ngut blen ta ka sen turban no ka khot ya nga no on duai ban bu aka jing duai na ka ka ding yeng but bun se ha bangi pintang ya ka no ka yeng ya ka no ka tiar ha bangi pintang kalong ba ketip kentang mo no la separated la penkepang no sya utrai ba ko manong pikong ba kadi yeng ba in duai manta ng kentang hot pilong utaw soldat ya basuma ni yeng kadi ka jong ublay kadi ka jong utrai in kentang ni yeng ublay hi un sem ni yeng un dan manta ba suma ni yeng but kita ki bo dong setan ni ka jing penwit ka jing dum kinam laban le don bor so Kani kesini, in IT no ya kani kayeng kabasa ha ikong Titi mah Titi Wadri nagale kaseng in IT no ini sabi ha ikong Titi Wadri. Rung sa pisa mo. Ay sama kong rung di siagi. Rung lang pisa ro. Rung pi. Ah.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I surprise พี่เจ๋งๆฝาก ฝากกันเยอะ ไอ เลย คุณ ได้ทุเรียน ไอคุณไอซีทีเว้ยตัวฮดีน Ngadap tak kecing angnut, nampak kajing kesam. Tai yang mengaduni kong ni kong kalau kuno. Nanti ngadap tak kecing keman boleh try kita. Kusi boleh kajing kesam kejong abang apa ngasih pe sama bay. Ya kini ni kisah turba ngasih pe ting ting kuto. Abang ai kuno kita ki mau pelai kisah turba bay kila bernyerap. Ya kajing kesam kejong jiwa. Cũng nó ngam yo mà tinh tinh si chong hab mình xem nó chong đây kapoi rong khat hay jing hasam ko chong cũng bao ble hiu la pha ko tang ni ka jing kasam ko chong ba kin pha ni ki sing tur ba ba kin pe lam ni ka jing kasam ko chong đây đi tăng ka jing ai sngongo ble nam ta gi khun ki ti chong ba pi ha tu ki por ki ba sa ba ka nang nei ko kadap ko khawe skill air pay sekatin ring adap daga jing sungu ik kisang tulba ba ik kilala ban pendep ya ka jing kasam ka chunga berkat ka snong nakidang ba snong naki skitri snong khantam ki nokit mau ki tiar ka tu ka jing kasam ka chunga ka balong riat ka balong them ring adap daga masim susade ya ki bakti ha ka jing kit mau ki chiam katno ka jing trang kajing thaj kajong ki habangai ikit iki mau siap katno kajing thaj kamet kapat kajong namal ba kajing jonga kalalong be chatlu be phung rei ngadap de kajing sung kamen namata kajong be la pele sitom sisa ya kajing kasam kajonga akan mau perwan ki khun ki para kajonga be ki ong me kajing jong pi ka pe kajing jong pi ka jot me kumta kom ne ong am le kum no kan khun ngam don kalat kalanti mau bangan chna na la jong Ndai ka khon ka jonga shwa ba kan mi ni jing ka jonga ba ni sa shi po sorry dong nga pin sa yo me ka ta yin ka ting chom dam ta yin ka sam ka chong pi pin sa yo me ngai ka dab da ka ting so ka men sha ngam so la mo dur ka kam tem ka chong ba kan yo ya ka jing ka sam ka chong ngai ka dab da ka ting so ka men ba ki ding sang tur ba ki la ba yin man Penyeng ya kajing kesam kejonga dengan ayu you boleh try kendrat untuk ku kedok ya kajing kesam kejonga abang apa ya kajing karena terang katakan musim bakajing kejonga kalau uri long sisa da kajing yang ya kajing kesam kejonga dengan dam jing sungu iki sekitri iki rong basnong ba kilajit kerpang ya kajing kesam kejonga dari hakapol ba ipenrung ya kaskim ying ro ida ong nga babeti wanam kuslai namal ka ying ka jong ping la dap ai lan ti shwai pi shakmat pin sayo hi ka ying ka bakhambha ya kan ni ri ida ong ba in sawan yarap hi da mano namata ka ying ka sam ka jong pi rangka di skituri bio ni mo ba idon rakat ila i shisha hi ta ka khmat la jong ida ong hi nga ni pha phadei kan thi bru kum no phanut ban sa ye kan ni ka ying no ting uk pau le bla sa le la ting hasnong ting iwan mit iwan yong ting ka ying jongi kalong bonghong panghang re I ai bor I ini sekretari bio nagaliang jong ka bio I ai sisa ya kata kaso ka jigjob na mata ka ying kasam ka jonga ida ong ida kapat hi nga pawan nam kuslai pan sayo ita ka ying kasam ka bakhambha ya kan ni ro pan sayo ka bakhambha shu re wan nam kuslai ubalai uban sakiar sak da ya ka ying kasam ka jong pi ri nagaliang ka jongang ai ngu yu blei chai kendrat bo blei chai kendrat ulala ban pen biet pen biang ya ka ying kasam ka jonga hadu tiar ba hadu ki khao hadu ki sini ilala ban pendep ya ka ka ba kiseng tulba ki trang ki de ban ai na do ka mesin kita pen urlong sisa ringang as ti ka mon ti ka diang na mata ka seng tulba ba kilala ban pen urlong ki khon ki ti ki jonga ka jing ri ka jing dum ha jing da kila da ka slap kila pen urlong sisa ki khon ki ti ki jonga ba kin ri kin kudup ya ka jing kasam ha ka jing kasam ku ba pen sna ki tulba ba
kilalaj ya kaslap, pilalaj ya kalaer, pilalaj ya ko ka Ndre dakan ni nga ai bor sapi bai sentul ba bai berpinna ban pelet ha susu. Iki breu ki baduk ki basuk. Kadno ki trang apa ki I sisa ya kata. Ki dapat ya ka mobile kadno ki trang sisa mo. Kumba pi pelet dan mi ki we. Ngaro ni kong abang apa iki we kadno trang ka mesin. Maki ro ki trang. Bagi penurlong sisa. Ya ka so ka jing job jong ki sentul ba bai. Hakani ko por nga kwa ban ya thu khana ai phi man hakani ngay kan du uway rider uway lukan ba lai thu ba dei legend dei rider yo iu ni luku sangi uang hidegi Christian rider yo isi ki patch ki pangisna noong yu ngigim dei Christian rider kat sebangilay nilai rangkat baru. Kanu program bagi penlang ibu suara gijing tuai. Kanu ki rai jamiru ki bu suara boleh gijing tuai. Nak kita kadawa kuat ban ya tu ifi ba di kung kaseng tu ba kidang don ki kena hangi ki ba dang tule ki badang bela ki badang hapana yeng man bagi le program isu ye kan show bai nongkong nisnai ke te yang ha lengdo maram ngimpat kampat dangam kampat sutho isumi ke te pisah nei anai kat agasin ke baar nasi ong ye vice president ka kani te kala de ka kam jong bob blame pha yang ni menem ngadang yo selok ini ba belum pa jong ka ye ong buram kani kade ke jikar khu jong play ye ke jing kecikar khu jong play ya phi jubab ya jing duai jong phi lamba jong ni ngim dei gi lo him dei ban khu play yang ni hoal ni yaram ya gani kaseng gidan ki perlok jong ni ki ba don ka ban se man yaram andrei marwai maki kimla bale ai andrei dakila ya wan lang bat ngi hagani dengila ya lum lang hak ya lum lang ya kata sunyang jongi ila ban pelong ya kata gaye bon sini ni sedang ya gaye ngem thu ifi ngem judan fon ngem judan ai isu bai ya sakmat ngem tip ke pisah kawan ai takadaw kaburang na ai so blay namar ublay ba pha yangi next year ngem tip hagano ke district ilai kayeng jong lu ngem pensna Hamno kata yang badok ki kerteng kumno ki jaji yu ki niam yu ki jukai ni kata. Ane brei pha yang ni delai ong ki presiden kumani umsting ya ong presiden ong sepenjit ki yang ka badok tam. Kabala idon kam si sai ni jiram. Lapor mani ki lap ya kata gayeng. Tingi kila ngai bai bagi kan tai suri no no ru yang ni sai ka ni ki. Kan fun ya sakrat. Boleh udah rekat. Manusia yang kasi ang baga degi jing pha jong blay, gede jing khu blay, yaki langba jong ni. Ban ong i ban ngingi bit ki biang ngimdan kata handai isi phau tangka isan phau tangka jong ni kalong ke jing khu yaki tai ki bomdan. Ngingi dan si phau ki be ki tai kim dan. Handai da ke jing lum lang jong ni dia kecing ikan show, dia kecing senang jongi, nila bantu orang yang kini kakam. Ublay rumah ino ini, man lagi penting siang, nanong inyo ini bisa. Next week nanong insiu, next campaign, bag nila ban pandai, hadu ban nila isai ban pandai kini hitam. Ayo ublay, nang yalam yang ini, yang di members yang ini berokan, nagasnem, begini nyaile ini kikam abha. Naway snem sa way snem tangkini ikintin nagalian ka central body di ay kublay Christmas masuk bakmen badu snem tamay bapahu pahay fi baro kay iki unit bad iki badan lang hang ni baro kay